ngaruh ngakendit wa fia yo tu ka nomor ba api UCM ka KHADC uba penyat sing CM mentaka arphonyo tarik nailur aja arpholai ulong ba ka KHADC kalapun kup buram ni unong thau jingroi ba paunam uba smiling F milim ngam uba penyat ulong ba uba smiling udai uwe uba shnai ka jingroi ya ulet HS chela hadu ba uba adan embasaya moit ularam hakatuk election laban kdo ba ya ka jingroi pra ka VPP la thau da uba smiling kebalayat yo bah hadu kini kisngi hadu ba kibriu kilayatem hakali haskul haka jakal es ngobha dangshan umentri rangba ukon rat ke sangmaru ulakhot ban ai buram mi uba smiling namar ka jingdon sap jung u ban thau jingroi kum uwe na ki khasi ka license fees ka jungi ka baki ai kini ki ba one ngaruh ngakendit wa fia yo tu ka nomor ba api kum ka council lem ni persyang mentaban itu ikini ki ki khasi jungi baki long sindang na kentai ki badan sap ki benta ba per bo blai ai ki badan sap haka thau jing roi ki badan sap haka roi ki badan sap haka put katem haka shat ka mesti ni persyang ban itu nama council kadai nam ta kata te habai kran chapang ba smiling melim ngam uwe na ki kaitor bat unong thau jing roi ba pau ba bo kari khasi to hoi dangshen thau jing roi jong pra ande ngim da perkhat politik se kata la da de hangnu nuru kum ka council habangi shong hani ngepet solon sare boro jing da kam te ngi sudai kin ban itu kerpang ye ka sap jong diu rirang ba tingi khot bat ni pen kup burom kum nakaliang ka council ni ai ka we ka rendiang ni ai ka souvenir ban sa jing kin mau bat ni la ikran ru balada don kam kanu banang penyar ka jing Syakri jong i habe de ben hikai jing roi imdei ru tang nong thau jing roi imdei tang nong roi de ru unong hikai jing roi keleng kariwar penusla keleng kani ka than mor kedeng jungi bala hikai jing roi bhai ki samla ki jungi te ba ki jing roi ru ki balong kerpang bat ki ba khamlong pher na ki wei pa ki jing roi te hadu menta uni urang ba ula thau hadu lai hajar tali ki jing roi kasi te nakaliang council ngi sudai kin ban itu ngim ong bala ban ai kijing ai henry tangka recognition lani kataka acknowledgement kajing kenmau kum ka council bang idang don kum kini ki brio hapo ri khasi ki jongi ki para do prasnam ki jongi ki ba blei la isap te yaka kam banya kut banya rong party tingi khamya kran ra henry ngi shu itu ongta te e lada is snow day pat ban one te ngi lingi kloi ban pediang ya iba smiling nomor de way neki kaitor le sin thau se koi jing roi ban ta jungi de tang kata hi iba smiling melim ngap I thau ka jing roi unong mi khmut nong mi khmat kena unong mi khmut nong mi khmat ila thau na kam tai ba HS hila bam kwai dot ble house nam arja khapra but kani ga jing roi ru kala saphyang keleng sodong but kala long ru ka jing kai pa ba tu snam but let's say kani jing roi ru long ban sha rem ba arda dok sa arja khapra but ngape ni nong roi ba penjob yang ba ardan ni nong roi ba penrem yang ba dan sap shisha